nabas dang jong kani kakana niyo ina ki por handai niyo iya uwe rang ba sipai ubakerteng ukimshin ubalapan kuburom nakahima goryo ukimshin ude uklawait ubalajok bon kitma banya daya kahima bat yausim kumta barok kahima ki bat ki burom yau kapara jong ukimshin kadai ka mahadai jong usim bat unong ajing mo jong usim ulapan shoy usim barok ki burom yau kimshin kumusim bat ki yau banya usim kane kala ban man rajing ma la shay la shisngi yo ukni ya ka ket sim usim habau yo sngu ya kane ula shepting kumta kila thaubuj ban penrem yo ukimshin ula sha penrem lamler kumunong shet kala yo sim habau kimshin ulawan phai na kathama kapa ula job ula le shaying sim henry usim ula hukum ban penyap no yo namar ude unong shet kala ukimshin uyat shakmat ban pen shisha ba umde unong shet kala te usim ula hukum lada udang yat shakmat te on penyap lut ya kibaying asem jongo kam hade jong usim kamut ke para jong kimshin ka ong yelau henmen ba umde ban shepting namar shamle ka ek basneu kumta ka ai man sim yu ka phayu ban yat shakmat ban pen shisha yalade kumne usim ula pasiat penyap yala kam hade ba kila penyap ya baro kibaying hasem jongo bat khaddu ukimshin habau yu iya kane ula phayo parlok sipai bajan jongo po undung penyap yu takawa jong kimshin hi namar kwa penyap hakikti jong kinongshun kumne ukimshin ula sha penyap tala ka jong kawait lam haka jing sha keno ba ude unong shet kala jong kahima kane kawait lam kade kapala shim shibun kimen simbreu haka portma kumta uble ula timeu ba un kala long u goblin u bamla penyap ban sa haka perthe khlem ka jing yap junom la junom ban sha ya ka jing sosi kata ka jing sosi kalong banyo iya ka jing yap jong ki beit bathon jongo kum ka jing pensitom ba ula penyap ya ki breu haka portma banya daya la kahima jing tim ban sa haka perthe rengkat bat ka wailam haka shadam jongo tang kawai ka breu kapala ban penkutno ya kane ka jing sha tim jongo kata kade ka kurim jong goblin kaban se ya kawai lam kabala dung ha kasyadem jongo namar tang maka kabala ban yu iya kane kawai lam om kiwe pat kumta ukimshin ula kala long ugoblin marsnyo ya kajing im batamai ula lit phai biang ban lit kendu ya kito kibala shat kalayu bad ula penyap yaki daka bor jongo haba ulet ban penyap yosim usyam ba usim ula klat na kane ka perthe kumta umi no nangne haba ulet wat yaw shakri jongo usyam ba ushakri jongo ula yap bad uksiu jong shakri jongo uong yaw goblin kajing kwa ba khaddu jong pa ijonga kalong banga bat ka pateng jonga baro kawe kan shakri yapi baro sherta kumta ulaya lami ubadu bat nadu kane kapor hadu khandai spas nam kila shakri u nang tangi yo iya ugrim river ubade u angel jong kajing yap ubawan shaw ya kamen sim jong ki beru ki balayap na kaperthe ubalawan shaw ya kamen sim jong kawe ka beru kabalayap banyalam sha kajing im ka bahadin jong kajing yap nangta niyo iyo goblin haying jongo bat u shakri jongo ulawan bat uksu jongo ubakerteng udio khwa bat hang nengi tiap balak khandai spas nem baro kapateng jong ushakri jongo kila shakri yo goblin u goblin ula im khandai spas nem menta ushakri jongo uong yo unia uksiu jonga udio khwa nadu menta un shakri yapi hadu bu undasan bat une ushakri uba menta ulong ka benta jong ka ju ka pateng jai banreu jong ushakri jongo nadu menshwa hakawe kasngi kan bau goblin udang shongkai marwe hakawe ka jaka ula yo sngew ya kasor jong ka we ka breu ka bala accident bat ka bala jan dukun mensim haba ule shajan jongka kala karpadiu ban penlat im ya ka lada om de ya ka tilem kumta pen im ya ikun jongka hang nengi tiap bakane ka breu kadai ka barmet u goblin ula sngosen e ya ka kumta ula penlat im ya ka bat ikhulung hakpo jongka kumta kane ka breu kalmi no nangne ta ka jingkemen hadin jongkane ugrim ripar ulawan banwan shaw ya kamen sim jongka to ka breu henry syam ya ka kapala pen sngaw lengo yu namar ba u goblin ula pen im ya ka bat kalelit phai shalayeng hadin ka to ka nesngi kane ka breu kala khai khun kan the bat kala khot karteng ya ka kaji yontak bat ni yui shibon ki ksoi shadin jongki kiba ong lakha ya ka kurim jong goblin nang tangi yui ya ka yontak kapala dap khandai snem karta bat kane kade kasni kha jongka kumta ka kni jongka kala khot ya ka khun jongka banditin bat deke hakane ka por lawan uwe ukun ksew pa iskun bah bat ka yontak kala serput serpayu henry ka kmi jongka pat
kam yo iya unya kun ksel ka ba yathu ba ka yuntak kala ban yo iya kiksut kirngai jongki balayap nadu kapor ba kadang kena bat kane kade kabor phala jongka bat ka kemi jongka katip ya kane onda lamet haba ka yuntak kala wan school ka syam ba ka kemi jongka kala ablupa ya ka hayeng bat uban deke haba ka yuntak ka thang yo mombati bat ka pit ya ka kemi jongka kasngau thu bakane kamdei ka kemi jongka henry kadi kar ngai jongka kemi jongka bat ka ong phi phimde imi jonga phidi tang kar ngai jong imi ngala ban yo iya ki balayap ta ka daw ngala ban yo iya phiru philayap emme tika kemi kala jobab hooj ka ong ba kalayap kala accident halenti panwan phai shayeng mars nyos ngwe kane ka yuntak kala yam pangnon bar kala khre banle sha hospital kat ba kadang mi na yeng kayo iyo grim ribar ubala yeng shabar kabala pat sngo langoyo namar haba upong ya katupia jongo omdon bala ban yo iyo te kumno kane ka khna kala ban yo iyo namar kibru kila ban yo iyo tangla da uloj ya katupia jongo ugrim ribaru kan mau bakane ka khna kadi ka khun jong ka bru ka bala de baniap khandai sne manchwa pat uri ma u ububan shimya ka mansim jong ki ka yuntak kalas ngau shapting haba ka yo iyo kumta kale kumba kam yo iyo henry ugrim ribaru tip bakala ban yo iyo kumta wong ya ka ale wan bat nga hakane ka por ka we ka temen kalawan ya rab ya ka yuntak bat kane ka temen ro kala ban yo iyo bat ka ong ya ka yuntak minta ugrim ribar ulai thu ya phi kumta phenno jangai nang ne shayeng ka anti jong phi lam kumta unsawan shaw ya phi bat hadin jong kane ngi yo i ba kane ka temen kensan kala kala hakadur jong ka we ka the samla bat hang ngi tip ba kane kam de ka breu henry ka de ka riu phala nang tangi yo i ka yuntak hadin ship house nam ka yuntak lasan bat kala Pulesia High School henry kam dan paralok namar ki shapting ya ka baka shayo iya kiksud nadu baka dangkna ka bala pelong marwe ya ka haba ka yuntak kala mina school bali chayeng ka we kiksud kala buddin ya ka bat kala pentut bahaya ka yuntak ka kli hato phidi shisha se kata ka kurum jong goblin henry kan san kala sung shapting bat kala phenno ka yuntak ka prakhat bali kala phenno na ka jingting ya nga henry ha ka jing shisha kane ka ksud kala ting yo goblin ubu wani yaj na kaman hadin jong kane ka yuntak bat goblin kila yaj mar kaman hakasin ka banangkong bat kane ka por kalong ka bas ngau tanat bah habaw goblin ula poyeng usha kere jungo ukliyo hangno bat hakno ka por pihak banlej nang ni shakman namar ba goblin ju temen kumta open kala jakasa man la ka arphos nem khnang ba omdon mano balap ba de ubreu hakawe kaliang kayuntak kasabat ka anti jongka ka para jongka kemi jongka henry ka anti jongka kamle bahasa tiaya ka kayuntak kala khidang steban penbiang bam na ka banta baro nang ta kala tri bun ki kamiyeng kayuntak kam sngo tanat ban sa hangne henry kam don shu da ka we pat kala kumta ka hap hi ban sabat ki pat ha ka jinya kran jongki ngi tip pa kane kasngi kade kasngi kha jong kayuntak pat kala dap khat khandai snem karta haba kami na ying banlisha school ka anti jongka ka phaya ka ban selut baro ka pisa jongka na bang ban wanra shayeng ka yuntak kala juba pila de penlut baro ka pisa jonga mentangam don yesu kapala pensngau bitar ya ka anti jongka kumta kala kawang ya ka yuntak da kabol ka yuntak kala mi na ying harangkat ki umat hadin jongka ne ka yuntak kala charu duriau pat kara khe ya kasni kha jongka marwe hadin bones nem bat ka pen me ki mombati bat kala duai ban pen urlong ya ki lai tali ki jingkwa jongka ka benengkong ka kwa ba ka anti jongka bat ka ying jongka anti jongka kin i ya ka baar ban yo ka kamshi por ban kershan ya lade ka balai ka de bakan yo usamla uba bha bru bha u goblin usnga be ya ki jingkwa ki jingduai jongki bru man kasngi hakane ka porro ulai yo sngo ya kane ki jingduai jo ka yuntak hapa ka yuntak kala prasad yo mombati kensan goblin ulawan pau hakma jongka kumno kane kala banlong nyen satip shakmat jong kane ka khana u goblin u kliya ka bali phi khot yanga hapa ka yo sngo ya kane ka yuntak kala sngo lungo bat ka ong ngam i thuru ya phi te balengan khot ya phi u goblin wong pek ngala yo sngo ya baro ki jingkwa jong phi ngan pendep thikana yiki nang ni shakmat wat ong ba phim shamla khot yanga hadin ba phila dep khot yanga ka yuntak kam shapting yu namar kala juyu iya kiksoj nadu dangarer bat katibro ba goblin umlong kum kiwe pat kiksoj kipaka shay kendo haba kayo iyo sentio hakti jong goblin kalapan na u kum kabandi give jongka u goblin u ong bakan sayo kam hakawe kedukan nangta ulamino nangne kayuntak kalas ngau kemen baha
onda ula poyeng u goblin uyo iya u grim reaper haying jong u kabalapan sngau lango yo bat u kali u phiwan le yu hangne te u grim reaper u yathu ngana shimwa ye kane kayeng haba u goblin u kali yo kwa u yathu baula ai shipun kapisa banwa ye kayeng jongki kumta u perkhat bala kumno kayeng kasa thali kumta bale kim ai wayu udio khwa bapli te paude unangan shaw yakiman sim jong ki bayap udio khwa uyo iyo namar phong katupia jongo hakane kapor kabala pensngo bitar yo goblin padula be yo grim reaper henry grim reaper ula berngam yu ada phimsha yang ngaban sahangne ngale sim ya kemen sim jong kato ka kanthe kaba phila pala yem khandai snam shwa u goblin ban se ban pediang yu nadu kane kasingi u grim reaper ula salang badu goblin hakawe kaliang kayun tak haba ka pe ye usentio ba goblin ula ayaka kakan mau ya ka ka ba uong bakan sayo kam hakawe kedukan kumta undala Simon step kayun tak kala le yuat kam labun teli kidukan henry kam yo kawero kapalapan ngosi bahaya ka pat kala sedang bentim yo goblin uongan yo kam henry ngam syem yo watang kawero hakne kapor kayu i baladon kakot kapala kemding hapo jong ka dustbin kumta kala prasat penlip ya kene keding kensan hakne kapor u goblin ulawan hakmat jongka hagnero ula kelibiang ya ka belipi khot biang yanga kayun tak kajung songlongo kaong ngam syam khot ia phi ong bangan sayokam henry ngam syam yo watang kawero henry goblin umpen sngu yaka pad ulami nonangne bad hangne kayuntak kala snguthu baman kapor baka persat yakading u goblin unsawan pawa kamajongka kumta hakawe kasngi kala persyang biang kala persat yo mombati bad kumba ka perkhat u goblin ulawana kamajongka haba umut benmino klempen sngu yaka kayuntak kala bat ya ka ktijongo bat kala penlatkan sandro nomar ka ktijongo ka klun ba nang ta ka persyang ban krenyo teu ong ya ka ong kloi ka epi mun ban ong ngam dan por ban kren kai te ka yuntak ka ong haba ngayo inang kong ya phi ngamut pideu grim reaper lada pideu grim reaper philawan shim ya ka man simjonga henry phimle kumta kamot phi phimdeu grim reaper nang tanga prakhat phide tang uksoj henry phidon ka sarngeu kamot phideu goblin u goblin u ong phimut kumno te ka yuntak ka ong kiksut ki ong bangade ka kurim jong goblin bat ka pen iya kadak ka badon harndang jongka bade na kane kadau jong kane kadak baki ong bakade ka kurim jong goblin marsin yo iya kane u goblin ukan mau pakayun tak ketika kun jong kato kebreu ka paula penlai im kat khandai snemen chwa hakajing sngolongo upa iya ka ban pensisha lada pide shisha ka kurim jonga tepet yanga bat ye thu ya ka ka ba piyo yanga te ka yun tak ka ong pilong baba beru bar uba jerong u goblin u klibiang lat na kata ka pat ka ba piyo te ka ong ngam yo ishu lat na kata u goblin u ong lada phimla ban yo ka ka ba kamper hanga kamot phimla ban de ka kurim jonga u ong kumne namar tang maka kabala ban yo iya kane ka wailam om kiwe pat henry kapat kamla ban yo iya ka bat ula penon kam ya ka bor jongo ban penpo ya lade na korea sha canada da ka bapli ya ka jingkhang ka badon hakane ka kamra bat ni yo baka yun takro ka but na din jongo bat kane ka long ka ba omla ban nge yo goblin namar hadu kine kisngi pat judon mano bala ban penon kam ya ka bor jongo kumne kumta wat u goblin ro usdang ban suba baka yuntak kade shisha ka kurim jongo ke yuntak kala kandiet haba ka yo bakala boy sha canada haba ka kli yo goblin shapang kane ka jaka goblin wong kane ka de ka canada marsin yo sngu ya kane ka yuntak kala kandiet ka jingkeman namar ka canada kade kari ka baka sngu tanat ba nadu baka dang kena ka ko ban le sha canada ka yuntak ka ong mentang alarai pangan ye tho shang kurim bat phi namar philong baba habreu pat phi don ru ka bor phla nakata ka dawngan ye tho shang kurim bat phi namar ngadi ka kurim jong phi bat ka ong nga i ye phi u goblin ula shupi lengo ya ka habau yo sngaw ya kane pat kane ka por kalong ka basngaw idba ka yuntak kala mare shaneng sharum ha ka jingkman namar kala yo idala ki jongki khamat ya kari canada ha ka sen ka benengkong ka balapan sngle aranyo goblin ya ka jingle jongka hadin jongkane baro arngot ki yet kai ha ka jaka babon bahakiding babon bahakislading ki bahab hakendo ke yuntak ka ong lada don ki balaban kem ya ka slading ka bahab hangne te kata ka bro ka baya ilang rangkat bat phi te kan kala long ka kurim jong phi batang hakum kane ka por u goblin ula kem ya ka wei kasla te ka yuntak ka ong phi ong am de ka kurim jong phi belai phi kem pat ya kasla henry u goblin jubab ya ka
hakawe kaliang ugrim ripar uli iwa jingtip syapang ka yuntak bat ulas ngulungo hapa usyam baka kerteng jongka kam syamdan hakatup jong ki breu ki bayap lemne hakatup jong ki breu ki bedang im kumta uli kendu yo parlok jongu ubate ugrim ripar hi bat uparlok jong uru yo jingtip syapang jong ka yuntak hadin jong kane niyo iya ka ke balaja menswa hakabau goblin haba upersyang ban seya ka wailam nakasya dem jongu Henry lak satia ban seya ka kumba layatu yangi nadu basdang batang ka kurim jong goblin kabala ban seya kane ka wailam bat ka kurim jong goblin kala ban long tang maka kabala ban yo iya ka wailam haka syadem jongu kayun takpat kamla ban yo iya kata ka wailam nakata ka daw ong yaka pakamla ban long ka kurim jongu nangta ngiyo iyo goblin haka jaka ka badan bon gijing tap bat baro kini gijing tap kide gijong gisha keri jong goblin kibala syakari yu taki patang banreu haduk kendai spas nam kum tau goblin ula ai kubli yagi baro bat ula syongkai hangne hak ne kapor kiyuntak kalawan bat u goblin u geli pimdan kam balik skol te kiyuntak ka ong oi ngade balik skol kum tau goblin upudan kam ya kabor jongu balik pai biang syakoria kayuntak kala ai kubli yu ya ka jingli jungo sya Canada onda kala boy sya skol kano hi kai jongka kala kan hit ya ka namar kala boy slam sya skol kayuntak kala penmap perkala mino nangne hakawi kaliang u goblin ula perkat syapang kayuntak bakumno kala ban budiu syadu Canada shisha kala ban don kabor pala kumtau goblin ukwa ban persyang ban ya lami ugrim reaper syakawe pat kajaka da kabor jongu Henry ta syupli ya kajingkang upoi marwe hakata kajaka bat ugrim reaper pat usakut syabaring kumtau goblin mardor wan pai biang syayeng bat uong ya ugrim reaper kato kebreu kala le ya ke kabawat ma phiru phimpat la ban le hadu menta kabala pen sngolongo ya ugrim reaper bat ukeli ke kata kebangan pat la ban le Henry goblin ula le no klem juba biu ugrim reaper babli sengau tu iru onda ka yuntak kala poyeng kala sedang syat jing syat na benta jong baro don setia iweru naki ubas nguk hiya ka hapaka kunjong ka anti jongka ka syap me ka kot ka baka yuntak kala wanra na Canada ka anti jongka kala bitar ya ka haga jing perkat baka yuntak katmu ban pet sa Canada kumta ka yuntak kala syam ya ka ne ka kot pat kala mi syabar ban bam jing bam bat ka yam si artan hakawe kaliang goblin ula perkat syapang ka yuntak kala ban kot yanga bat kala ban budianga langba ka jingkang Henry kumno kamla ban yo iya ka wailam goblin ula sngolongo bahaya ka yuntak baka de sishane em ka kurim jongo kumta ulet ban kendu ya ka kat baka yuntak kadang yai kai kayo iyo goblin te ka kaliu piwan le yuang ne te goblin ula thok ya ka da ka baong phila khot yanga nakata ka dang awan hang ne Henry ka yuntak ka kentat ya kata ka ong ngam syam khot ya phi bat kane ka de ka jing shisha namar goblin ula wan hang ne dalade banwan kendu ya ka hadin jongkane ukli ya ka phile yu hang ne kata pon men Henry ka yuntak kam ya thu iu bat ka keliu pidan shibon ka pisa balai pidang sngosi kumne piyanga ngam dane ye katta ro ngadang kamen habau yo sngu ye kane u goblin upar khadiya lade bat uong pitip ayu syapang kat no kajing so singadon kat no snem ngam laban pelai im ya lade na kene kajing im kabala syatim Henry ngasyukun halade bat u kelibya ya ka pile ayu hang ne kat ne por men te ka yuntak ka yethu baka abya ka anti jongka banyothia namar ka pensitom palat ya ka kumtau goblin usngu thu ya ka jinglom jongka nangta ulayai lang bat ka kwa ban ino ya ka maroi namar ka por kalamet ondala Simon step ka yuntak kala liwat kam hakawe ka dukan jongka we ka briu ka pakerteng ka sani ka yuntak ka yethu ya ka syapang jongka baro te ka sani kala sngusn e bahaya ka kumta kala ai kam ya ka pat ka yuntak kala ai kuble ya ka harngkat ka jingkmen onda kala li phai sheyeng halenti haka jingkmen kala persat ya ka ding proy ban khot ya goblin ban ai kuble yu bat goblin ulawan paw kaman jongka harangkat bat ka jingbam hakti jongo uong ye ka wat syukot kul marianga hakno kno kapor ngadang bam menta ka yuntak ka ong ngantip kumno ba pidang bam ngan khot ye phi hakno kno kapor bangadon kam ye phi goblin nang ong ye ka usupe bachur ki ka ong ngakwa ban ai kuble ye phi nakata ka daw ngakot ye phi namar ngalayo jaka ban tre sipor kapala pen kemen ye goblin habau yos ngowe kane bat ula mino nangne harangkat ka jingkmen nangta onda ula poyeng goblin ula kre ula riambha dak pa perkat baha kano ka klimat baka yuntak ka khodiu un pawa kama jongka uba itanat kumta ule cha kamra jong krim riper bat ukar siu yeu bat uyai kali yeu pet kum ngalong kapal pen samar khi yeu krim riper kisngi kilanang ya
Henry ke yuntak kam sham khot u goblin babli ula shong smusi hakawi kaliang ke yuntak kalik teri hakane kedukan Henry dan mano ki bawan bam hakane kedukan kapalapan smusi ya kasani kumta kalik kendu ya kanong pit nasib kakali syapang ke nasib jongka tekane kanong pit keong baka baha jongka kamlong satia ke babaha pat keong ya ka ban kiar ya ubriu bopong ketupia yong hangne kene kanong pit kakeren syapang jong grim ripar goblin ula de beriam baha bat u ap ya ke yuntak bakan khot yu pat hakane kapor ke yuntak ru kalakan mau yu pat kala khot yu goblin Henry grim ripar ula punang kong hakmat jongka ke yuntak kala syap ting baha haba ka yu iyu bat ka sedang menle kumba kam syamla yu iyu Henry grim ripar u itu ya ka bakade ke ju ka kena ka bala laj im khat khandai snem menshwa kumta ulawan pat ban shim ya ka men sim jongka hakane ka kinti ke yuntak kala kran persyayu bat kaong balai pi budin yanga ka keteng jonga kamdan wat haka thup jong ki bayap te ugrim ripar wong yaka baka keteng jongka kamdan wat haka thup jong ki bayamro na kata kadaw u haban shimno ya kamen sim jongka hakane kapor u goblin ulawan poi te ka yuntak kala mare sha janjongo bat kala tab yaki khamat jongo bat kaong wan nam pe yaki khamat jongo nomor wan shawi kino ki ba pe yaki khamat jongo te goblin wong phimde ban septing ye umla ble e yapi ugrim ripar wong snga bawat wan hapding jonga bat kane kabreu nga haban shim ya kamen sim jongka te goblin wong phimla ban shim ya kamen sim jongka namar kadi ka kurim jonga te ugrim ripar wong he pi ong kumno kene kadi ka kurim jong phi kaba pil ap khamileng ti hagini ki khandai spas nam balale kaba goblin ula jubab hooj hadin jongkane ugrim ripar ula mina nangne bat ka yutak ka ong yu goblin habanga la yitu yapi banga di ka kurim jong phi bali pi kanta yanga te goblin wong phimdi ka kurim jonga na shu ong ban pala yimi phi na ugrim ripar kayunta ka kliu bali pim priang bangari ka kurim jong phi goblin ula jubab namar phimla baniu iya ka ka ba phalla ka menjonga kayunta kala klumar jengmut syapang ka kata ka ba ula kran bat hang ni tiap batat onda kayunta kala baniu iya kata ka wailam haka syadem jongo kamla banlong ka kurim jongo kapala pan smosi bahaya kayunta haba kayo snu ya kane kumta ka kliu tengade ka ngadu bangadang kena baro ki ksuki ong yanga ba ondang lasan ngan salong ka kurim jong goblin ula kenta ya kata baru ong phimla banlong ka kurim jonga pidi tang ka ru ba haba kayo snu ya kane kayunta kala snu si bah kumta kala bitari bat kala mino nangne hadin jokane haba goblin ula poying kurim ripar ula kliu hato ka kebreu kadi sisha ka kurim jong phi ka ba goblin ula kenta kamla ban yu iya ka wailam jonga kumta kadi tang ka ru ba te ugrim ripar wong te bali pi kwa abni yarab yaka goblin juba bi iyo nang ta ka por kala nang yai kayunta ka klem khot shu yo goblin namar kasnu bitariu ka balapan sosi yo goblin namar jongkane bar ulas tang belong dom reng te ugrim ripar upar syang bat pen kemeniu da ka bakrang kai bar pener khiyo nang ta hadin katto ka desni niyo ibo ugrim ripar ula kre bani jingle goblin habau yo iya kane ula tharai sning yo kumta ula bodin yo bat hang ni tep ugrim ripar ula syam ya ka jakasa jongka yunta kumta ula ban simno ya kam sim jongka Henry ka yunta kam don haying baru goblin ula wan bar ula kali yo piwan le iyo hangne piwan hangne ban sim ya ka jing im jongka yunta ugrim ripar wong hoot ngawan wat ya ka ngan wat ya ka habanda syam hakawi kaliang niyo iya ka yunta ka sahadukan jongka sani kapadang perkat marwe lada ngamdei ke kurim jong goblin te bale pat baro ki ki khot yanga ka kurim jong goblin nadu dang khna hadu manta da ka ba khusla ya kane ka jingkali kala li shabar banwat ki ksoj kala kendu ki ksoj bat ka kali ki goblin ukentai ben pedang yanga kum ka kurim jongo te bale pi ai khot yanga ka kurim jongo nadu dang re te ka we ka ksoj ke yitu ya ka kum no goblin ula pala ime ka kemi jongka bat ya ka na ka jing yap khat khandai snem menshwa haba ka yos ngwe kane ka yunta kala kandet bat kala stang ban ngosi namar ba kala kran benyo goblin ha ka jing pitar ondala Simon step ka anti jongka yunta kalawan waria ka yunta hakne ka dukan bakatre kale kumba kala sngukya shisha shipun sapanga yunta Henry kasani kala tiplupa ya ka jinglong jongka kumta kam yetu ya ka sapang jongka yunta haka jaka jongka ta kala berngem ya ka bat ka phano ya ka bermi nangne onda kala poi sayeng kinong ay ramru kila poi namar pa kala shimram shibon kiba ka kwa ban siu da ka bapendren kam ya ka pisah jongka yunta tang ba menta ka yunta kam dan haying ne ka pisah jongka na ka takadaw ka anti jongka kala wat ya ka Henry ginong ayram kiber ngem ya ka lada phimla ban siu kula ya ka pisa ki kin omlong ki babahaya phi
Henry ka anti jong ka yuntak kalong babas tat buit baha kumta ka ong yaki lada pikwa pisa tiara bor ya ka persajonga kadon shibun ka pisa hadin kane ka anti jong ka yuntak bat kinong airam kila thau buit lang bat kila ra bor ya ka yuntak habaki poi haki jaka bekenja uwe na ki ukeli ya ka hangno ka pisa jong phi ka yuntak kam so thu e ya ka e ka baki kran kumta ka ong yaki ngam sung thu ka e ka bapila kran teu ye thu ya ka baka anti jong ka ong yaki baka persajong ka kadon shibun ka pisa bat kan sa siu maka ya karam joka na kata kadau kilara bor ya ka panyo pisa ka yuntak kalas ngo sibha baka anti jong ka kala ban hiar hadu kan ne hakawe pat kaliang goblin ulap baka yuntak kadon hakajing e kumta ula kre ban le shata bat ngiyo i baka kali jong nong ra bor kam ya shakamat namar ba goblin ula poi hangta patang hakane ka por goblin baru grim reaper kilawan poi goblin ula pom arliang ya ka kali dakawai lam jong u kapala penting shibun ya kinora bor nang tau grim reaper ula pendam no ya kicingken mau jong kinora bor nang ta kilamino nang ne hadin jong kane ka yuntak bar goblin kilik bamja shakawe kedukan bar ka yuntak kala ai kuble yu ba ula yarab ya ka bat ka kini jong ka kat kandais na menshwa bat kala pan mabru ba kala kren benye u hakis ngi bala dep u goblin ru ula mab ya ka kakli yu kumna phite ba kane ka kenti ba ngadon hakajinge namar hakane ka kenti ngamsham la khot ye phi teu goblin uong haba phidan hakano kano ka jinge ngan salap hi dalade bat ngan sawan man pelat imya phi kawala pen sngo shnganya ka yuntak hadin bakila de bam kila mino nangne ondala shaiman step goblin ulap shapang ka jing shara bor jo ka yuntak lengbau dio kwa bat nang ta ulap baya kana ka kambaro kawe lale da ka anti jo ka yuntak kumta ularai ban ajing snang yaki kumta da ka papanan kam da ka bor jongo ulabu art liki ksiar ha almari jong ka yuntak pat haba ka anti jong ka yuntak kalik pe ha almari jong ka yuntak kala bitar baha ha ka jing perkhat ba ka yuntak kala penut ya ka pisa jong ka baro ban shna ya ka ksiar nang ta ki pignet baro shimit ban appa hara ya ka ksiar khnang ba ka yuntak kan amon phai ban ra no yaki haba ki le di ya ka ne ka ksiar uni unong shna ksiar uyu i ba ka ne ka ksiar kadong ka jinga de bar ka Republic of South Korea kumta ufon ya ki pulin sha police station kimot ban kno ya ka yuntak ya kini ki aka baro Henry kim shamla kan mau ya ka namaru goblin ulapan kelet yaki shapang jong ka yuntak nangta kadbau goblin udang pe jingroi ke pop badu dia kwa badu grim reaper goblin uyu iba kadur khamat jong new norwai uya sariem bad usim uba pniab yu menshwa kumta ukliya grim reaper hato phila ban lap bau ne ubri uwang we hakajing imba menshwa jong grim reaper wong ban yo iya kajing imbala le na jong kiwe udan kam ban kata shwa yo tau briu tang nangta ula ban tiep nangta ka yuntak kali barcha library ya ka kot ka bakalabu ya ka sla ka bakalawanra na Canada Henry kayu iba dia kwa ula bad ya kene ka kot ha reception kumta kalik panau kumne kini armut kila ya itu iwe onda ula poying dia kwa ukendu ya pe ijongo nang tau dia kwa uya thu ya goblin ba uru ukwa ban long grim reaper kabala pen sngolong mo ya goblin teu kli kumna utip shapang grim reaper teu dia kwa uong ba usha yu iba grim reaper upendan kam ya ka borjongo teu goblin uong lada ukwa ban long grim reaper teu hab ban le ka pop ka ba krawa ka jim jongo grim reaper ula yo sngom yak jing kran jongki kabala pen long yu u ban prakhat ke e ka pop ka ba ula le menshwa ha ka jim jongo Henry kan mau ie dia kwa uya thu ya pa i jongo kumna ba goblin mat grim reaper ki de parlok baha teu pa i jongo wong goblin uya le ban klet ya ka jing im balali no jongo grim reaper pat uya le ban kan mau ya ka jing im balali no jongo nang ta goblin mat grim reaper ki le tin jing ten hang ne goblin uya thu ya grim reaper bu un le sa no shawe na du menta bat upha kular ya grim reaper ban ino ya ka yuntak marwe ban nom pentut ya ka nang ta goblin ulit saying jaga yuntak kalas ngolongo namar ka klem khot yu teu ong ba usngo kan mau ya ka na kata kada ulit kendu ya ka nang ta umi no nang ne ondau la poyeng ul astang ban lung ban lang ban le sa shawe namar upen kelayeng man la ka arpaus nam hakawe kaliang grim reaper kat bau dong ya linti halor ka jingking hang ne ukendu ya ka ne ka ju ka rupala ka ba ya rap ya ka yuntak menshwa bat ka terwayu bentit kitiar jongka
bat kan san ugrim ripar uyu iya kene kasati rong jarngam bat ngiyo iya bakane kasati kede kaju kasati kaba kapara jong goblin kadon hakapor kabamen shwa hakapor ba umot ban shimya kene kasati kan san kasani kalawan bat kala shimya kene kaju kasati bat mars niyo iya kasani uraja umat kaba penlong iya kasani ban perkat balik se uyam nak kadau jong kene kasati kum tak ka ong yeo ngala ban ai byang ye phi ya kene kasati Henry kum ka jing su kliang phinap ayanga ya number phone jong phi Henry ugrim ripar sham la don phone kum ta uong ai number jong phi yanga nan sakol ye phi kum ta kasani kala ai number phone jong ka bat kala pan pha ye u ya kene kasati nang ta kila ya ila ka jong kalenti hakawe kaliang ugublin ula ja umat haba upit ya kadur jong ka para jongo kasani kala senga bitar baha namar ugrim ripar sham la funia ka lakato kanes ngiru kumta kayunta kala penjajaya ka wat lakam tip bau tau bru ude ugrim ripar onda kali phasha yeng kasyam bala pen kanraya yaki tiar jongka sabar ngamar ka anti jongka bat ki khun jongka kila mi nangne bat kila ino ya kamarwe kumta kayunta kam dan jaka banlet ugoblin ukan mau ya kayunta kumta ulik ndu ya ka kayunta kablang shong songsi haru dariau kakan mau ya la ka jongka kimi kayam artat bat ka ong mei ngam dan wat tang kaying ban saru kum tangam sungthu shanong ade ban let bat ken san usla pulahap hak ne kapor ugoblin ulawan poi kayuntak kakali piwan le yuangne teu kali ban banyaka bale kayam Henry kam ya thu yu bat kakali pila ban ya thu yanga bale kaslap jur kumne ugoblin u ya thu kaslap jur namar ba usngsi kayuntak kelas ngolongo haba kayu sngo ya kane bat kelas ngothu balada kaslap jur kede namar ka jing susi jong goblin ugoblin u yathu uwan shane banya kandu yaka hakasin ka bakhaddu namar unsami no nangne bat uli sa shakawe patkari kabala pen susi yaka onda goblin ula poying ula shong susi namar ula de ban mi no nangne hakne kapor ladan batti jingkhang haba ki pli ya ka jingkhang ki yu iya ka yuntak ugoblin ukali kumno kalap ya ka jaka sa jongo te ka yathu kalap ya ka jaka sa jongo na ka jing yarab jong ki ksoi ka yuntak kalak kedeu ya ka wai lam haka shadem jongo pat ka ong bakala ban yu iya ka bat kala shule kum bakam la ban yu i tak baka kedeu artat shaka wai lam ka klieu hato kadika kurim jong goblin menta ugoblin ujubab hoy kayuntak kala kemen bha ugoblin udang don haka jisang pendien ba udang shukendu ya ka kurim jongo ka bala ban se ya ka wai lam naka shadem jongo bat kan saduno teu kli ya ka balai baka yuntak kam shamla yetu yeu bakala ban yu iya ka nadu kata kapor kaya tu yu baka shu persyang ban long ka bahu siar bat kane ka long ka ba shisha ban ra keleng bat baka tibru ba unom kwa ban yakren shapang jong kata ugoblin ukar par ka ban abshabar shipang ulamare sha kamra jong germribar uye tu baka yuntak kala ban yu iya ka wailam kamut kadi ka kurim jongo bat un sayap no uong baka ne ka jingim kam shimla long ka bas niutan nadu ka por baka yuntak ka wan ha ka jingim jongo ulas dang ban sngtanat ya ka ne ka jingim ban menta ukwa ban im slam shushu Henry ugrim ripar perkhat pakata kalong ka kam ka babaha namar ba goblin ulakwa nadu menno ban wengno ya ka wailam ban ban yapno ugoblin ba ugrim ripar kira lej phai byang shabar ugoblin ula persyaman pasuthu ya ka kamla ban syong ban sabadu namar ugrim ripar usabadu Henry ka yuntak ka ong bakan ya basorok lada sya ya ka ban sa haying jongo bad ula kular lupa pon le kumta namar ba kala ban yui ya ka wailam menta ugrim ripar ukersyan ya yuntak bat ajung mon bakala ban sabat ki knang ba kan yo se ya ka wailam jong goblin ban pen kurno ya ka jingtim kumta u goblin uyalam ya ka shapo ing jongo ka yuntak kala kendit haba kala rung shapo ing namar ka jingrus pa jongo u goblin ule cha kamra jong ugrim ripar bat u ong ye u benom ya thu ya ka yuntak ba un sayap hadin bakala dap se ya ka wailam naka shadem jongo nangta u goblin ula terwa ya ka $1 million ka bakalapan kayuntak ka kaliu katengah bakum no ukwa ka ong bakalong ka balapan kre menlong ka kurim kumba ukwa ugoblin ula kendit apa uyos ngo ya kane namar ka babli kam tip ka ka jingmot benlong ka kurim jong ugoblin ula khot yu apartment jong dekwa ban ya lam ya kayuntak shakawe ka kamra hotel upa injong dekwa ula aya ka kakat jongo ban phone yu hakno ka por bakadon kam kayuntak hak benengkong kalas ngokemen bat ka itanat bahaya kene ka kamra Henry kalas ngosi namar bakadon marwe hakwe kaliang ugoblin ula syong perkhada ka jingkemen hakaju ka porus ngosi ru namar bu un sayapno ondala shaman step haba ka yuntak kalamina hotel menisha school kayu iba ka slap jur bahasa bar pat ka nguthu ba ugoblin udon hak jing sosi
nang tau dia kwa ulawan poi hangta bat ka kali ka bahe ka bitenan bat ulik onye ka sha school haba baro ki khana school ki yu iya ka ki tharai ba ka yuntak kala thit kali thamai bat kila yaro bahaya ka hakawe kaliang ugrim ri par ulas ngusi bha namarukan mawe ka sani kumta ulit syaka ju ka jingking hakaba ukendu ya ka sani hakasen kam nangkong bat usdang man abya ka hangne Henry kasani kamwan hangne nang tangi yo iya ka yuntak ka syong sungsi marwe namarbun sengi kiralik no Henry goblin pat wan man ya kendu bat ka kumta kali tit jingkhang sya yingjong o Henry pli jingkhang kabalapan sengu bitareka kumta kala persangle yakar kumle barim jongka kala persat yo mombati baru goblin ulawan pawa kama jongka kayuntak kala bitaryo kaong nadu baka yetu yo baka de ka kurum jongo ulas tang mele kiareka teu goblin wong ba syam le kiareka Henry kadena kadau jong ka jingbun kam jongo pan kemen yaka uyalam yaka syakawe ka supermarket hak bangi yo ibo goblin ula di bu aj bah kaba penlong yi uban krang kulmar bad ule ki ki basamar ki bah kaba lapan syam jinge ya ka yuntak ban yalam yi u syeng kaba ka yuntak kat ba kidang ya ilenti u goblin wong yaka ba ukwa bani lang bat ka te ka yuntak ka geli lano penurlong ya ka jingko ajongka ula penyo kam yaka Henry lano penyo samlaya ka mars ni osngu yakane uken taj bat penurlong yakane ka jingko ajongka te ka ong hato kala banlong ba pila shojing iyanga Henry syamla juba yaka hadin jongkane ka keli biang yu ka ka banja lada ka se ya ka wailam naka shadam jongo kapala pen sengusi ya hapau yo sengu yakane Henry syamla yetu yaka ya ka jinsisha balada ka se no yakane ka wailam naka shadam jongo te sayap no uthok yaka bahadin kata baro ki baro kin salong ki babha hakasngi ka babot haba kali school kayu ihalenti baladon bon ki sentiu kiba pu hagiding Henry kalong ke bapela namar kane ketika ayam telang hakawe pat kaliang udah kuah ulet sya goblin bad ulam mayu babale udi bu aj henen kamen hato buri na namar henen kamen bun ke sentiu kila pu hakeleng kanong ba kata kamot ba goblin ulas ngau kamen ba henen kamen mars nios ngau yakane goblin ulak kendin namar ken mawi syapang kamen kebala dep nang takilej bam syadukan hakaba ugrim riparu udan hangne Henry upong yak tu pia jongo namar kata udah kwa umla aben yo iyo bat haba goblin uya keren bad ugrim ripar syapang kamet kebala dep udah kwa usim bakalong ke bapela uperkat ba dan mano hangne laj no tang nanga teu keren ya no goblin ulas ngau kuslai bah uperkat bale se ule yetu ya ka jinsisha parok kawe ya ka yuntak kumta ugrim ripar ula persyang ban batayo Henry goblin ula nangkam kuslai shushu Henry udah kwa ubapli ula perkat ubas jonga ula kelumar kli hadin bola di bu aj henen kamen hakawe kaliang kasani kala syong susi bat ka yuntak ka ong hato ngambah beriu kadena kata kadau bau to beriu perfun yanga ka yuntak ka petengen ya ka ugrim riparu ukan mau bahaya kasani uyo iya kador kemajeng kasani haman lagi kente hadin kane ka yuntak kadon sya school hakaba kawe kena school kalapen kuslai bahaya ka tangkumta ki para lok sejongka baro kilawan yarab ya ka yuntak ondalawai school tang syumi na school kayo iyo goblin ubalawan syawya ka haba kayo iyo kayuntang kala sengau kemen baha bar sengau lengoru hakaju kapor Henry kampen pau satia kayuntak kaong bakala sengau tengan bat kide banlin bamno kumtau goblin kensan uyalam yaka syakanada daka bapenan kam daka bor jongo kapalapen kemen bahaya kayuntak nang ta kilik bam hakawe ke restoran bat kayuntak kakeli yeu mano baladung yeu daka wailam teu yetu we bru uba usyan yatam uladung yeu hangne ukren syapang usim bat kakeli ya karta jongo uye thu baula don kumba kendai spa lai popras nam karta kapalapen sengau lengo yaka teka ong baka jigim jengu kalong ke basngau tenat baha namar ula imslam bat umiyap junom la junom teu goblin wong kamlong ke basngau tenat namar usa im marwe haka perthe Henry kiba uije kiyapno bat haba ubri uyoi ya kiba uije baki ya pakmat jongu kapen susi shibun bat dan batip yakane khambaha ban yeu nang takat baki dang yat kai kayuntak kakali yeu nadu ba utip bakade ka kurim jongu syam lasung kemen satia hato udang artatin bakade ka kurim jongu lada kalong kumta kan seseno yakane ka wailam nakasyadam jongu satang kumta de unsangi yaka mars niyo sngaw yakane goblin ulas ngau shapting baha bat ulas tang ban phet manaka kayuntak kayay bedang man pensisya bakade ka kurim jongu teu goblin ong ba ungit yaka nang ta kayuntak ka ayu ka wei ka kodban pule bat yalade kale cha post office bat hang ne kala tho ka wei ka sithi
ka bakal atho hakane ka siti nin satip sakmat hakawe kaliang goblin udang pulekot hakne kapor ka yunta kalawan poi bat ka stang banile kayang ne kum ka khna maru goblin tang shuyu iya ka pakale kai kum gi khna ulas ngam kuman bha bat ulanga ma ki jim perkat jongo bat ukuran wei breu nadu kapor bapi wan hak jim jonga ka jing kwa jonga ban imslem kala nang kyu shushu bat menta ngaku aben imrengkat bat phi baro shirta bat nang ta kayuntak kalawan shau Henry goblin udang pit sa ya ka pat haba ka kliu bale upi ya ka kumta ai juba bi ya ka namar usngutu ba ulai sho jing ya ka Henry usngau men pat ya kata usngau siru ha ka ju kapor namar menta un sayap kloino hadin kane baro arngot kilik phaino shakoria habau goblin udan hayeng ulas ngawe ka jingpang haka shadem jongo par usngu thu bakane ka jingpang kadena ka daw jong ka wailam haka shadem jongo ban menta kala poi ka por ban seino yaka namar menta ulaya kendu ya ka kurim jongo bat kane ka benta ka kut tangkomne bat ngin sia kendu biang haka we pat ka video bye take care.